Ukan nak karwis nam karta yau bala tip karteng kum usije jasmi ula lait thau la ka jing em hadin baka jing tua khandau bashir khe kalaja haki benta jong ka than bebe ka Philippines daga ba shongri hapo ka refrigerator baro shisngi ka video bayade bat kane ka jingja ka bum ju kham ja ko kala saphyang step baling ba ki social media ha ka bala yu I ya ka kenhon a jingera ki bala lap den yu na po ka te ka fry ujasmi udang ya don ringkat batla ki jong ki bahayeng hasam hadin bakate ka jingja tua khandau kelawan ja kata ka jingja ka bala penlong na ka jing selat jong ka eryong megi ka balawan rak ringkat ulap ubajor ka bala shimru ya ka jing im jong ki spa ngut ki breu ujasmi hadin ba ulayoi ya ka khandau ka bawan tut bet shaka ying sa ka jong u une ukhna ulamare bat rong hapo ka fried banyada yalade hadin kane ula shong hapo kane ka duli hapo kumba arpo kenta banyada yalade nakane ka eryong haga khlipmat bakiken hon a jingerap kilalap den ya kane ka duli mardor kilapan shushu ya ka jingerap namar saka wepat ka jingjia tua khandau bashir khe kalawan ja ha kane ka jaka une ukhana ubadang don hapdeng ka jingpet mat ula shushi tom tang malu mala naki benta jongka kejat halin bala a ya ka jing sumar Karkum ki khubor sarkar laong ba une ukhana menta udan hapdeng kamet ka bakwat ka bakya kata watla ka longying jongu kelangat haka sniu bok hadin baka kemi jongu bat ki arngut ki para badangret kidang jar ngai hadu menta kan ba ukpa jongu ula klat no haka we pat ka jingja tua khendau